Ki Nongtrei ke Shillong Municipal Board minne ke si ba ahar kila pelong ka jingalang babaro ki Nongtrei ki badan hakashatri jong ka Shillong Municipal Employee Association kila shimya karai baneki nadu la sha ke si ban Sangeh pep traino nalor ka jing sha pendu ya ketulop jong ki Nongtrei. Habayakan cikilar patai kubor u President ke Shillong Municipal upa S Ping Rob long bahadin ar benai ke sarkar kelas Siew ki Nongtrei daka Fourth Pay Commission pada kalian joki kim syabdang yang ni kumta kila dawa ban Siew no yaki daka Fifth Pay Commission kerang banyo ya ka hok pada joki. Sarkar Meghalaya ka implement ya ka Fifth Pay Commission au 2017 naga banta ki Nongtrei sarkar baru. Te nakaliang jongi kum ka association ni la lait ban approach ya ka commission ka basyong tu ka port. Ya submit ki memorandum ni jongi nrai ka balingok kolong wangi sya kentat yang sim ayo ya kata ka FP kadwa bangi page pat ya ki structure jong ki salary berim yo ya ka first pay second pay third pay haduh ka fourth pay te balai ya ka fifth pay ngim yo te alor jong ta ka benta ni persyang man approach ya ka government ban kenduk ya ki minister in charge ni kenduk ya ki beri page ya ka Shillong Municipal Nongtrei Haduh usnam ajar ka khandai kan simdon kanu kanuru ka jubab ka ban penhun ini te kumpana kalian ka association ngi sim ya ka jumut bangin haban approach no sya ka apex code te hawar hajar ka khandai ni file ka petition sya ka code but hawar hajar arpo ka khat khandai tari ku match ka code ka pas ya ka wei ka judgment ba mangi ngila job but we don't hok ban yo ya ka ne ka Fifth Pay Commission kat kum ka kam ka bangi ngitrei namar ngi ngitrei yang ne 24/7 dadin bangila job te hatu ko por ki ni bon kam balat namar ba ki kam ke jongi ki dei mangin hablet na sanitize ni hablet tet ki bro ki bayap bat kibrio ki bayap covid lalu bombas khandai spa tam ki bangila tap ada minta to ka is ka sil berkhan te nadu ajar apa ngila susngap dan yang ngi cara ingin sayo nalor bangila job kat kum ka kot order te hau ajar arpuai ni tho ka we ki siti siapo ka government ba balai pim aino ingi ka FP nomor ba ingin hapan file ka content na pim ai te alor jong kata ka government ka sngap bat lengba ka order na kaliang Siew ula penmi ba kin implement no ya ka FP jongi with effect from July 2021 te ha ka tu ka benai ngila yo ya kata ka FP te baro ngila ya smohun ikarai sarkar te ngila du tu lapat au benai Agos September kansan nalapai Oktober kami kawai ka order ng government ba ki keep in abeyance kemudian ki pensange suai yang ka tulap jongi kabanging imtip ai kata te halor jong kanengi tho biang kawai ka petition sa ka court ba ngiang ba balai ki pensange kansan ki di ben Siew no ya u benai Agos bat September namar ba ki ong ba ka sarkaro kala file kata ka petition ban stay ya ka FP jungi ka balengok ba kata ti anda ba nila file kata ka petition ban stay ka tulop jungi barnai nakaliang sarkar ka payan por bat nakaliang ujot ulai por sipos ngi bat kata ka kutmen si hoding jong katayo batet te menen kesngi kadon biang ka hearing be dai bat kani ka payment jongi akaba nakaliang ka sarkar ki ngila don ka pisang in Siew no te ngiro ngila kemen ban ona ngila po ya office ngila penban ba ka sarkar ko ngan Siew do ka Fourth Pay Commission kaban nalor ngila job kumnukin Siew ngi do ka Fourth Pay Commission ti kani ka penengo ngi bat alor jong kani ka benta ni pelong ya kani ka meeting benta kasi bat karai ka pami jo kani meeting kolong bangin pelong ya ka pen down strike ban pensngo ya sarkar kini berkhat bat lada kani ka pen down strike jungi kam sai so ngin pelong ya ka indefinite strike ka
bakram Sangeh Haduh bangin dayo ya ka area ke jongi bat ka sau benai tulop ke jongi kepada usa di kawai ke de ke jingkerpat jonga kalong ba di pai ba bakin ya syalam na kamenta kani mar ngatip ba wata ngingim lechu ban kit yakiyut yakinyer ban ka ya kawa te kan kata ipe ba te kiru kin hab ban ya snok tilang bat ngi hakane galiang namar ba nakliang no ginong trai jongi la bon ba kila don apreng ke jing khamtam le gitu ki bio tulop tang san re wajar sibna te lanu pin penlongi kani ka pen down straight in sedang nadu la shai ka pen down straight bat nadu la shisngi in sedang ya ka pen down and tool down straight ka balong indefinite klem Sangeh Haduh bang dayo kini ki artili ki demand jongi ka area bat ka 50 commission